Ki kmie ki kpa jong ki khynnah skul kiba phah skul ïa ki khun jong ki ha KV School kaba don ha Upper Shillong, kiba pyndonkam da ka bos MTC, ki la pynpaw ïa ka jingsngewkmen halor ka rai ba la shim da u Myntri ka tnat Transport Bah Sniawbhalang Dhar, ban dang bteng shuh shuh ïa ka jingshakri jong ki bos TMC ban leit buh bad shaw skul ïa ki khynnah kiba leit skul ha KV bad kiwei kiwei de ki skul. Ha ka jingkren mynta ka sngi 24 tarik Lber bad ka Kong Soni Jana, kawei na ki kmie ki kpa, ka la pyntip ba mynta ka sngi ki la ïoh ban ïakynduh bad u Director jong ka MTC u Bah K L Nongbri, bad u la kular ba kin dang bteng ïa ka jingshakri bad ka MTC kan sa sei sa 10 tylli ki bos kiba thymmai ban kit ïa ki khynnah skul. Ka jingshisha mynta ka sngi, mynhynnin ka sngi nga ïoh ban ïakynduh ïa i Minister jong ka Transport, i Sir S Dhar. And mynta ka sngi pat ngi wan mih noh pat hapoh i Director. Ngin ïoh shisha kata ka clear picture ba ngin lah clear assurance kan ba ngin lah pat ki dang continue ne em ïa ka bus, school bus namar ki khun ki kti jong ngi ba ngi phah skul hapoh KV. Te ka jingwan mih jong ngi mynta ka sngi ngi la don katne ngut hi. Ngi khlem ïa khot bun shuh shuh namar ba ka la khapngiah i Sir i la ong ba i wan tang khyndiat ngut. Te i la ai hi da ka assurance kaba clear bha mynta, te ngi ïohsngew ba mynta ka sngi ki drivers nangtei napoh MTC ki la leit sei sha 10 tylli ki bus ba thymmai napoh showroom. Te ka mut kaba ki la kren shai ba kin dang continue ïa ka bus. Namar ka jingshisha ha kine ki bnai ba la dep ong ba ngin noh sha ki stem. Ngi sngewthuh pat ba ka stem kam lah ban ai long ba ka la kham rem ka dor kumba ngi la dep ong kine ki bnai kine ki sngi ba la dep ba kham rem ka stem. Te ngi kyrpad beit na ka liang jong ka MTC ne ka department jong ka MTC hi ba kin ïarap ïa ki kmie ki kpa lehse ki khynnah skul kiba ju ïoh lem kiwei kiwei mo ban skul ka skul bha. Te mynta ka sngi te ngin ïa pynpaw da ka jingsngewkmen kaba khraw kumba ngi la buh jingkyrmen ba shuwa ba ngin sdang ïa kano kano kam ban kyrpad ngin ïa buh da jingduwai. Ngi sngewthuh ba U Blei u la ïarap ïa ngi ba ngi kiba duk ba suk, ki longïing longsem ba duk ba suk ban ailad ïa ngi ba ngin ïoh leh da kine ki MTC. Te i Director hi mynta ka sngi i Sir K L Nongbri hi i la ai ka assurance ba ngin dang continue bad i la ïoh sei ka bus thymmai mynta. Bad balei ngi sa ong ban pynslem namar ba katkum ka court hi ka order jong ka court ka la ong ba kin hap ai training ïa ki drivers, ïa ki caretaker. Nangta shuh shuh ban pynbiang bha ki bus kiba hadien ba ka wan ka NGT. Te kim shah shuh ban ïaid ki bus barim te na kata ka daw. Te mynta pat te kumba ka MTC department hi kum i Sir i la ong ba la leit sei. Te ngi sngewthuh beit ba ka bus kan nang continue te ngin ym duh jingkyrmen shuh, ngi la ïoh jingkyrmen kaba khraw bha mynta ka sngi. Ba ngin dang ïoh ban continue biang da ka MTC bus. Bad kane ka bynta ngi kyrpad ruh ïa ki kmie ki kpa baroh kiba phah skul hangtei. I la kyrpad ruh i Sir ba i la ailad ïa kine ki snem ba la dep mynta baroh 2 snem 3 snem ban sei ki installment sha ka MTC department sha ka office. Katba don katto katne ki kmie ki kpa kiba khlem siew lut, hooid i la ailad ban siew quarterly, la ailad ban siew half yearly tang ba te ki don katto katne ki kmie ki kpa kiba siew beit baroh shi snem, ki don pat de kiba siew half yearly lane kiba siew quarterly. Tang ba ha kito ki bynta pat de ki don ki kmie ki kpa ki khlem siew lut ïa baroh shi snem. Te kane ka la pynduhnong nalor ba ki ai ka dor kaba biang kaba bit na ka bynta jong ngi ki paidbah ba duk ba suk. Te ban ïa compare ki private te ka la jingshisha te ngi kyrpad rit na ngi kiba la ïa wan mih khmat shane ngi sngewsynei lem hi ruh namar ki la kyrpad na ka liang jong i Sir ba ki kmie ki kpa ki bym pat siew lut hi ïa ka bai school bus hi shapoh ka department, shapoh office, shapoh ISBT, kumba kin ym shah hi ban kiew ka bus, kin hap ban pyndep sha kaba dep kaba la barim. Bad nga tharai na ngam bakla nga i Sir i la kyrpad ba lada ki lah hap ban siew beit baroh shi snem khnang ba kan ym pynduhnong ka department. Te kata ka dei jingkyrpad ïa baroh. Bad na ka bynta ban operate biang ka bus nga tharai i Sir in sa ai da ka media hi next namar ba i la ai assurance mynta shi ba ngin continue ka bus. Bad na ka bynta ban pyntreikam namar ngi la kyrpad ban duh 1 tarik kin sdang ïa ka skul. Hooid mynta taïew te ngi la ïoh shuti ka dang kut exam khun mynta ka sngi. Te kine ki sngi tang nga tharai kan ym don kano kano ka bynta kaban ban pynkoh tang ba long ka dei ba ki ïoh shuti. Tang ba naduh 1 tarik pat de ngi la long skul ngi la kyrpad ïa i Sir ba ki dei ban ai ka training ïa ki drivers ruh ka mut ha kine ki sngi ki kyrpad ba pyndep noh. Te katba lah nga tharai na ka bynta ban pynïaid biang ka bus naduh 1 tarik na ka dei ka tarik kaba sha hadien 2 tarik 3 tarik ruh nga tharai kata ka jingpynshai kan sa wan hi na i Sir K L Nongbri. Mynne phi ong ba ïadei bad kane ka jingsiew, la ong kane, katno ka jingsiew ka dor? Katkum ka kilometer wise, man mynshem snem hi ka kilometers naduh 0 to, I mean naduh 0 to 5 kilometers te ki ai 1150. Te kan da la tam nangta kata ka dei ka 0 to 5 kilometers. Te ki ai beit katkum ka kilometer wise. Te nga tharai da ngam bakla nga sha Mawlai, nga sha Mawlai, nga ngam tip bha. Mawlai. Namar ba haduh kat mynta ka mut ngi siew, namar mynta u snem ngi kham pat siew, namar ngi kham pat thikna lada ngi nang pynïaid ngi nang ïoh bos ne em. Te na kata ka daw ngi khlem ïoh ïa kata ka jingthikna kan ïa ka ïoh namar ba kin sa ai shuh shuh da ka notice kaba biang ba mynta haduh mynta i pat ai notice kaba thikna katno ngin shim namar ba tang ba long ka bos mynta ki la pynïaid da kilometer wise.